Ngi ïa phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei. Bad ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïa pule ha kane ka khyllipmat kaba mynta, ka dei na ka kitab Exodus, na ka lynnong kaba 14, na ka dkhot kaba 13. Tang shi dkhot nga kwah ban pule ha kane ka por kaba mynta. Te u Moses u la ong ha uta u paidbah, wat sheptieng phi, to sangeh, to khmih ruh ïa ka jingpynim jong U Trai, ïa kaba un sa pyni ha phi ha kane ka sngi. Namar kita ki Ijip ïa kiba phi ïohi ha kane ka sngi, phin ym ïohi shuh ïa ki lano lano ruh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat sheptieng phi. Ngin ïa phai ha kane ka por kaba mynta ryngkat lem bad nga ha ka jingduwai. Ngi da ainguh ïa me keiñ ko Trai na ka bynta kane ka por kaba kyntang, kaba ngi ïoh ba da Trai ban don ha kane ka jaka ban shakri, ban pyndon burom ïa me. Ngi la wan hangne Trai kum u paidlang u jong me, namar ngi ïeit ïa me bad me tip, ngi tip ba me ïohi ïa ngi kumba ngi long bad kumba ngi paw. Bad da Trai kane ka por kaba mynta ngi duwai ka jingkyrkhu kaba kyrpang ka jong me, kaba men ïoh ban wan jngoh ïa ngi Trai ha ka jingshakri kaba ngi don ïa me U Blei uba im. Nga pynkyntang noh A Trai na ka bynta ïalade, u shakri uba rit ubym long ei ei keiñ ko Pa ha ki kti jong me. To ai Trai kaei kaba ngan ïoh ban kren lyngba ka ktien ka jong me. Kan ym dei keiñ ko Trai ban pynmong ïa ki dohnud kiba bun, hynrei ban pynkhiah ïa ki dohnud kiba bun. Bad na ka bynta kiba sheptieng kin mad ïa ka bor ka jong me. Na ka bynta kiba tlot kiba swai kin wad A Trai ïa ka jingisynei ka jong me. Bad na ka bynta kiba donkam ïa ka jingpynim kin mad ïa me. Bad kiba donkam A Trai khamtam ïa ka jingpyllaitluid ka jong me kin shem keiñ ko Pa ba ïeit ha kane ka sngi kaba mynta. Nga da duwai ban buti ban pynkyntang noh ïa la ka jong ka ktien kaba im ka jong u shakri u jong me bad u paidlang u jong me. Ngi don ha kane ka por kaba mynta ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Ha kawei na ki Sunday jong ka snem 1866, uwei na pdeng ki nongïalap kiba khraw kaba U Blei u la sei kyrpang, bad uta u dei u Charles Haddon Spurgeon, uba dei u nongïalap uba khraw na ri British. Bad une u dei u briew ba ha kawei ka sngi u la ïeng hapdeng jong u paidlang uba bun ha ka jingïaseng jong u paidbah, bad ka la pynlyngngoh shikatdei eh haba u kren ïa ka ktien ka jong U Blei na ka kitab ka jong u Isaïah, na ka lynnong kaba 41, ka dkhot kaba 10, kiba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ban ong, wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me, wat sheptieng, namar nga long U Blei jong me. U sdang ïa ka jingkren ka jong u da kaba u ong, nga kren ïa kane ka khubor ha kane ka sngi kaba mynta na ka bynta ïalade, khnang ba ngan ïoh ruh ban long ka jingai mynsiem na ka bynta jong kito kiba sheptieng bad khamtam kiba noh mynsiem. Nga kwah ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaban rah ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong nga, ba hapdeng ka jinghiar bad hapdeng ka jingsngewduh jingkyrmen, nga sngew teng teng kumba ka bha ïa nga ba ngan ïap noh ban ïa kaba nga im. Nga sngew kumba U Blei u klet noh ïa nga ïa kaei kaei baroh kaba nga pyrshang ha ka bor kaba rit ka jong nga na ka bynta ka burom ka jong U Blei. U ong, ka mynsiem ka jong nga ka duh bad ka jingshlur jong nga ka la duh noh. Nga donkam ïa ka jingduwai ka jong phi. Sangeh hangta ban pyrkhat, para bangeit baieit. U briew ba khraw jong U Blei, ba U Blei u la sei kyrpang. Ka kurim kaba ïeit eh ka jong u kaba ka kyrteng ka Susana, kaba don ryngkat lem ka jingpang, ka jingthiah pang ka jong la la bun bun tylli ki snem. Ïalade u Charles Haddon Spurgeon u don hapdeng ka jingshitom. Bad bun ki por kaba ma u kum u briew u ïashem ba u sngew kaba um tip shuh kaei kaban jia ïa ka lashai. Ym dei tang na ka daw ba ka la pynpait ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong u, hynrei u sheptieng ruh ïa kaei kaban jia. Nga pyrkhat Na ka bynta ki khun Israel, ki briew ïa kaba U Blei u la khot kyrpang. Hynrei haba la jer sawdong ïa ki da ka jingeh ryngkat bad ka jingduh jingkyrmen, ki la sheptieng. Ka jingsheptieng ka dei ka jingpang kaba kem na phang, nga lah ban ong kum kaba la long kum ka epidemic. Ka dei ruh kaba nyngkong eh ha ka jingïadei jong ka longbriew ka manbriew, khamtam jong kine ki sngi kaba mynta, kaba pyndykkoh noh ïa ka jingphohsniew, ïa ka thong kaba ngi don, bad ka jap noh ruh wat ïa ka jingngeit kaba ngi don ha U Blei uba long u nongpynim u jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ha kane ka nohphai sngi kaba mynta ka ong, wat sheptieng phi. Bad kane ka dei ka jingduwai ruh ka jong nga, ba ha kaba kut jong kane ka jingïaseng ngin mih na kane ka jaka kum ki briew kiba ïaid ryngkat bad U Blei, ryngkat lem bad ka jingpynshait bor ka jong U Blei khlem jingsheptieng. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat sheptieng phi. Ngin ïa peit lang bad ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïoh ban pule ha kane ka por kaba mynta. Kaei kaba don sawdong jong ki khun Israel kaba pynsheptieng na ka bynta jong ki? Ka bynta kaba nyngkong, ngi tip ba mynta ki don ha kane ka jaka ha khmat jong kane ka duriaw kaba saw. Bad ngin ïa peit ïa kane, ngin ïa peit nyngkong shakhmat, kaei kaba ma ki ki don shakhmat jong ki. Kaei kaba don shakhmat jong ki, ngin ïa peit nyngkong ïa kaba shakhmat kaba ma ki ki don ha khmat jong ki. Bad kata ka dei ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka duriaw kaba saw. Kaei kane ka duriaw kaba saw? Ka duriaw kaba saw kam mut ba ka um ka dei kaba saw. Kumba jia ha ki por slap ki jong ngi, haba la wan ki um kiba la tuid, bad khamtam ki slap kiba nyngkong ka wan ka um kaba saw, kam dei kumta. Hynrei ka dei ka jingshad phalang jong ki lum kiba don ha ki bynta jong ka Edom. Bad kine kiba doh ïeit ban kynjat ïa kane ki bynta jong kane ka duriaw. Ba la pyni ïa ka kumba ka rong jong ka um ka kylla, ba la khot ïa ka kum ka duriaw kaba saw. Ki don ruh ki jait jingmih kiba mih ha kane ka duriaw. Bad kine ki jait jingmih ki pynkylla ïa ka dur jong kane ka duriaw. Bad haba peit na ka bynta jong ki, i kumba ka long saw, bad na kata ka daw la khot ïa ka ka duriaw kaba saw. Kane ka duriaw kaba saw ne ka Red Sea ka dei kaba pynïakhlad ïa ki artylli ki continent, kata ka dei ïa ka Asia bad ka Africa. Ka dei ka katlieng kaba bun tam shikatdei kaba connect shaduh Europe. Bad mynta ha kine ki sngi kaba mynta ngi tip ïa kine ki Houthi rebels kine kiba dei na ki bynta jong ka Yemen, ki ju pyndonkam khamtam eh ïa kaban hijack, ïa kaban attack khamtam eh na ka bynta kine ki lieng kiba wan na kylleng sawdong ka pyrthei ban lute ïa kine ki lieng. Wan mynta ka don ruh hapdeng ka jingïaleh. Bad ïa kane ka duriaw kaba saw mynta la tip ïa ka kum ka Gulf of Arabia. La tip ïa ka kum ka Gulf of Arabia. Balei ba ki khun Israel ki sheptieng? Shakhmat jong ki ka don kane ka duriaw kaba saw. Namar ka duriaw kaba saw ka dei kawei na ki duriaw kiba heh. Ka jingïar ka jong ka maximum ka long kumba 355 haduh 360 kilometer ha ka jingïar ka jong ka. Minimum ka jingïar ka jong ka ka don kumba hapdeng 30 bad 35 kilometer. Ka jingjylliew ka jong ka maximum ka don kumba 9000 tam ei ei, kumba 10,000 ka la jan dap. Bad nangta minimum ka dei kumba 6000. Bad ka jingjrong ka jong ka, ka jingïaid lynti ka jong ka kam duna ïa ka 2000, ba la ong ka la long kumba 2500 kilometer ei ei. Bad ka don kata ka duriaw kaba don ha khmat jong ki. Shano kin leit mynta? Shakhmat jong ki don ka duriaw kaba saw. Kim don ryngkat lem bad ki ki ship ne ki jahaj ba ki dei ban ïaid. Kim don ryngkat lem bad ki wat ki lieng kynta kiba dei ki lieng kiba ki dei ban shong. Ki don bad ka population, ki don bad ka jingdon briew. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi pule ha ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 37, ka ong ka ktien ka jong U Blei, ki don kumba 600,000 ki rangbah, kaba mut kata kumba 6 lak ngut ei ei tang ki rangbah. Bad lada kheiñ ka lum, ka jingbatai ka ong, ym duna u briew kumba 25 lak ngut uba ïaid lynti ha ka jingïaid lynti ban poi ha ri bynta jong ka duriaw kaba saw. Ka state jong ngi, u Khasi Pnar ngim pat poi tang kumba 20,000 ruh ym pat don. Pyrkhat ki khun Israel ki don ha kaba kum kane ka jaka, kumno kin jam shakhmat ïa kane ka duriaw kaba saw kaba don ha khmat jong ki. Sangeh ban pyrkhat ma phi, ko ki para bangeit kiba ïeit eh. Ka lynti ban ïaid shakhmat ka la kut noh. Ym don lynti shuh da kawei pat. Ym don jingkhang bapli. Baroh la khang khyrdep na ka bynta jong ki. Shano kin leit? Shano phin leit hapdeng kaba kum kane ka por? Phi kut ka lad ka lynti, phi sheptieng bad khuslai, duh jingkyrmen. Phi don lehse ha kaba kum kane ka jaka. Peit shakhmat na ka por kaba mynta phi ïohi aïu shakhmat jong phi? Phi ïohi aïu shakhmat jong phi, ko ki para bangeit kiba ïeit eh? Phi ïohi aïu, ko paidlang jong U Trai, ha kaba kum kane ka por kaba mynta? Phi don aïu ha khmat jong phi? Nga duwai ïa U Blei ba U Blei un jubab ïa kaei kaba phi don ha khmat jong phi, kaba phi mad. Ngin phai shadien. Kaei kaba jia, ki don mynta ha ka jaka shakhmat, ym lah ban leit. Mynta ngin phai shadien ban peit. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh na ka bynta jong ngi. Lada phi pule na ka lynnong kaba 14, ka dkhot ka 5 haduh 9, ka ïathuh ïa ngi, shadien jong ki don u Pharaoh ryngkat lem bad ka kynhun shipai ka jong u, kaba long ki nongshun, kiba ma ki ki la lait noh ïa ka ban mih na poh ri Ijip ban leit sha ka ri jong ka jingkular. Bad mynta ki la poi ha kane ka jaka. U la wan beh une u Pharaoh nadien jong ki ryngkat ki kynhun shipai ka jong u. Ka ktien ka jong U Blei lada phi pule ka ong ba la pyneh shuh shuh ïa ka dohnud ka jong u Pharaoh. Haba u ïohi ki khun Israel, ka pynsat ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong u. Ba lada dei ba un ïoh ïa ki, dei sa tang ba un shu pynïap beit na phang ryngkat lem bad ki kulai ïapom kiba khlaiñ. Dei sa tang ban shu pynïap na phang na ka bynta jong ki. Kata ka dei kaba ïohi shadien jong ki, kaba ma ki ki kynduh ba ki shem. Ka Baibl ka ong, ha kaba kum kata ka por, haba ki ïohi ïa u Pharaoh, ïa ka kynhun shipai ka jong u Pharaoh, ong ka ktien ka jong U Blei ha ka dkhot kaba 10, ka lynnong kaba 14, ki la khaw eit shikatdei eh. Ki la khaw eit shikatdei eh. Kane ka jingmut ka dei, ka mut ka jingsheptieng kaba ym don lad shuh da kumwei pat. Ïohi sa tang kaba kut. Ïohi sa tang kaba kut. Ong ruh ka ktien ka jong U Blei, ki la ïalynïar hangta. Ki la ïalynïar ha kata ka jaka. Kane ka pyni ba ka jingduh, ka jingkynduh jong ki ka long palat ban ïa ka bor kaba ki lah ban shah, bad kim sngewthuh shuh ïa lade. Ha kane ka jaka kaba ki ki don. Ba dei ha kaba kum kata ka jaka kaba ma ki ki don, shakhmat ruh kane ka duriaw kaba saw. Shadien ruh kine ki nongshun ki wan ban beh na ka bynta jong ki, shano kin leit? Hapdeng kaba kum kata, ki kynmaw tang ïa kane kawei, ki kynmaw ïa kaba rim. Bad ki kwah ki ong, kan dei la kham bha ïa ngi te ba ngin sah hapoh Ijip ban ïa ka wan ban ïap ha kane ka jaka. Ki jied ïa ka jingshah jop. Ki jied ban long mraw. Wat la ki la dep lait ruh, ki la dep mih napoh Ijip. Ki jied ïa ka jinglong mraw na ka bynta ïa lade. Nga kwah ban ong ba kata ka dei ka bynta kaba lehse ha kane ka por kaba mynta, para bangeit. Kaei kaei kaba snoh ha phi, kaei kaei kaba phi peit shadien, kaba phim lah ban lait haduh kane ka por kaba mynta, kaba phi sngewhun, kaba phi sngewbiang tang kata. Nga duwai ïa U Blei ba kane kan dei ka por kaba U Blei un ïoh ban ïarap ïa phi ba phin mad ïa ka jingpyllaitluid kaba khraw ka jong U Blei. Kiei kiei kiba rim ki pynmlien na ka bynta jong ngi. Kiei kiei kiba rim ki pynsuk na ka bynta jong ngi. Kiei kiei kiba rim ngi kwah ban don hangta. Hynrei U Blei um kwah ïa kaba kum kata ïa jong ki khun kiba ïeit ka jong u. Bad nga kwah ban ong ko ki para bangeit kiba ïeit, haba peit shadien, kaei phi ïohi? Ïoh lehse ka don ka jingmong kaba don, kaba sah na ka bynta jong phi, kaba ïai beh na ka bynta jong phi, bad kaba phi long mraw. U Blei u kular ïa ka jingpynlait. U Blei u kular ïa ka jingpynlait. Ïoh lehse don kano kano kaba la snoh, kaba la bud na ka bynta jong phi, kaba phim pat shym la lah ban mad ïa ka jingpynlait ka jong U Blei. O nga da duwai ïa U Blei, U Blei un isynei ïa kaban kyrkhu na ka bynta kane ka por kaba mynta. Ngin ïa peit shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumno ba kine ki khun Israel ki poi ha kane ka jaka kaba pynsheptieng na ka bynta jong ki? Mano bym kwah ban tip ïa kaba kum kata? Hato phi ju pyrkhat mo kumno phi poi ha ka jaka kaba phim don lad shuh bad ki jingduh jingkyrmen ryngkat bad ki jingsheptieng kiba kjat na ka bynta jong phi? Phi ju pyrkhat ïa kaba kum kata? Kumno phi poi ha kaba kum kane ka jaka kaba pynsheptieng ïa phi? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Lada phi pule ha ka lynnong kaba 13 jong ka kitab Exodus, ka dkhot kaba 17 haduh kaba 18, ka pynkynmaw na ka bynta jong ngi, dei U Blei uba ïalam na ka bynta jong ki. Is it impossible? Hato kata ka lah ban long ba U Blei un ïalam ïa ki khun Israel ban leit ha kata ka jaka kaban pynsheptieng na ka bynta jong ki? Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, dei U Blei uba la ïalam. U Blei u la ïalam ïa ki ha ka por ba ki dei ban mih noh na ka ri ka jinglong mraw, lyngba ka jingpynlait ka jong U Blei, lyngba ki 10 tylli ki jingpynshitom kaba U Blei u ai na ka bynta ki briew ha Egypt. La dei ka por ka jingshisha ba ki sngew ïa U Blei. Ka la dei ka por ba ki sngew ïa U Blei haba ki don ha kaba kum kane ka jaka, ha ki bynta ba ki dei ban ïaid sha shiliang jong kane ka duriaw bah basaw. Ong shuh shuh ka ktien ka jong U Blei, lada phi pule ha ka dkhot kaba 21 jong ka lynnong kaba 13, ong ka ktien ka jong U Blei, U Blei u ïaid ryngkat bad ki kumno u ïaid mynsngi da u ri shalok bad mynmiet da u ri shotding. Mynsngi da u ri shalok bad mynmiet da u ri shotding. Bad um shym leh noh ïa ki, ong ka ktien ka jong U Blei. U don ryngkat bad ki ha ki por baroh. Nga pyrkhat ka lah ban long mo ba U Blei un shah ïa kaba kum kata, ba un ïalam ïa kaba kum kata? Balei ba U Blei u shah kaba kum kata? Oh yes, ka lah ban long. Mynne mynstep la kren shaphang jong u Job. Ngi tip ïa ka story jong u Job baroh. Bad teng teng ngim lah ban sngewthuh balei U Blei u ïalam. Hynrei tang kawei kaba nga tip, dei U Blei uba control ïa kiei kiei baroh. Dei U Blei uba control ïa kiei kiei baroh. Ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka mut ba ka kut lad bad kaei kaei kaba shem ïa ka jingim ka jong ngi, kaba ngin ym ïakynduh shuh ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka mut ba ka kut lad ruh kan ym don shuh ha ka jingim ka jong ngi. Nga ainguh ïa U Blei ba U Blei haba ïalam ïa ki khun Israel u kwah ban ai ka jinghikai. U kwah ban ai ka jinghikai na ka bynta jong ngi. Nga tip ba u don ka plan kaba kham khraw na ka bynta jong ki khun Israel. Namar ba u don ka plan kaba kham khraw, bad kata ka dei kaba pynlong na ka bynta jong u ïalam sha kaba kum kane ka jaka ha ka jingshisha U Blei. Haba u ïalam ha kata ka jaka, u tip ruh ban pynlait na ka bynta jong ki. U tip ruh ban pynlait na ka bynta jong ki. U kwah ban pynpaw ba dei ma u uba bat ïa kiei kiei baroh. Ba dei ma u ruh uba ïalam, bad u dang ïalam na ka bynta jong ki, na ka bynta ki khun Israel baroh. Ka bynta kaba ar, kumno ki poi ha kane ka jaka kaba pynsheptieng na ka bynta jong ki? Phi ju pyrkhat ïa kata, para bangeit baieit, ba ka lah ban long tang na U Blei? Ngam tip ha kane ka por kaba mynta, kaei kaba phi ïashem phi kynduh, ki jingïaid lynti kaba ïashem phi kynduh, phi tip lada kata ka jingïaid lynti ka jong phi kaba phi ïashem phi kynduh ha ki kut lad jong ka jingim, U Blei u don la ka jong ka plan kaba kham khraw. U Blei u don la ka jong ka plan kaba kham khraw. Ka bynta kaba ar, pule na ka dkhot, na ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 17, ong ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la ïalam ïa ki na ka lynti kaba kham jngai, ym dei na ka lynti kaba jan. U la ïalam na ka lynti kaba kham jngai. Lada phi pule na ka ktien ka jong U Blei, na ka lynnong kaba 12 jong ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 37, ka ïathuh ïa ngi ba ki Israel ki la mih na Egypt na kawei ka jaka kaba kyrteng ka Rameses. Pule na ka ktien ka jong U Blei, na ka lynnong kaba 12, na ka dkhot kaba 37. Bad u ïalam nangne ban leit ïa kata haduh ka jaka kaba ki dei ban cross ka duriaw ba saw. Bad kata ka dei ka kyrteng ka jaka ka dei ka Pi Hahiroth, ka dei ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 9. U la ïalam ïa ki napoh Rameses ban leit hapoh Pi Hahiroth, ka dei ka jaka kaba U Blei u ïalam. Kaba ka jingjngai kam duna ïa ka 200 ban 220 kilometer ei ei. Ka shim por na ka bynta jong ki ba ki dei ban ïaid kumba 25 tylli ki sngi. Bad ong ki la sah kumba hynñiew sngi ha kane ka bynta harud jong kane ka duriaw ba saw. Ki la shah dera ha kata ka jaka. Ha ka jaka kaba U Blei u dei ban ïalam ïa ki lyngba ki ri Philistia. Ka dei ka lynti kaba lyngkot na ka bynta jong ki ba ki dei ban leit. Hynrei U Blei u ïalam ïa ki na ka lynti kaba jrong. Ka lynti kaba jrong ïalam ha ka jaka kaba ïakynduh ïa ka jingeh. Ka lynti kaba jrong ïalam ïa ki ban poi ha ka jaka kaba ma ki ki dei ban sheptieng. Ka lynti kaba jrong. Balei ba ka jia kumta? Balei ba ka donkam ïa ki ban ïalam hangta? U Blei u ïohi kaei kaba u ïohi kham bha. Namar ki briew kim pat shym la long ki briew kiba long la kloi ban ïaleh pyrshah bad ki Philistia. Ba ïoh ki phai dien noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Nga pyrkhat ïa kane kawei. U Blei u kwah ban leit ïalam ïa ki na ka lynti kaba jrong. Ba u kwah ban ïaid ryngkat bad ki. U kwah ruh ban ai kaba bha tam na ka bynta jong ki. U kwah ban ai kaba bha tam na ka bynta jong ki. Ka shim por na ka bynta jong u Joseph, 22 tylli ki snem, naduh ka por kaba u ïathuh halor jong ki hynmen ki jong u ban ong ïa kaei kaba U Blei u la pynpaw ha ka jingphohsniew ba un sa dei u nongsynshar uba khraw. Kat haduh ba un kiew ha ka khet, ka shim por 22 snem. Ha ki 22 tylli ki snem ngi tip kaei ka jingïaid lynti ka jong u, kaba U Blei u la shah na ka bynta jong u, kam shym la dei kaba suk. Ki hynmen ki jong u ki die noh ïa u. Nangta pynlong na ka bynta jong u ban shah accuse u kiba bun kiei kiei baroh, ban poi hapoh patok, kat bad napoh patok ban kiew ha ka khet, ha ka second position in command kiba don ha kane ka ri kaba u Joseph u la leit. 22 tylli ki snem. Ngam tip katno snem phi la ïaid lynti kum ki para bangeit kiba ïeit, kaba U Blei um kwah ïa phi ba phin miss ïa ka plan kaba khraw ka jong U Blei. Ka shim por 12 snem ïa ka kynthei kaba pang mihsnam ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Mynne katba nga nang ïoh ban ïakren, ong iwei i para bangeit namar ba kaba ïing jong i la pang bun snem. Phi tip balei ba pang bun snem? Ka dei ka kynthei 12 snem ka pang mihsnam, balei ba U Jisu u shah ïa kaba kum kata? 12 tylli ki snem ha ka jingïaid lynti bad kan sa ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. Phi tip kaei ka jingjia? 12 tylli ki snem ba dei ban ïaid, ba dei shem ban ïakynduh kaei kaban jia na ka bynta jong kane ka briew. Hynrei U Blei u shah haduh 12 tylli ki snem. Phi kynmaw shaphang u khun sarong awria, u prodigal son, u khun sarong awria. Hadien ba u la mih na ka jong ka ïing, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u kpa u ap na ka bynta jong u. Bad u ap um shym la duh jingkyrmen, bad u khmih lynti ba u khun un nang wan phai pat ha kawei ka sngi. Ngam tip katno tylli ki snem ba u hap ban ap na ka bynta jong u khun uba la pynsngewsih ban pynmong na ka bynta ka dohnud ka jong u kpa. Hynrei u kpa u ap bad u khmih lynti, u don ka jingkyrmen ba ha kawei ka sngi un sa wan phai pat. Ko ki para bangeit kiba ïeit, katno tylli ki snem phi la ap? Katno tylli ki snem kiba phi la ap? U Blei u pynkhreh kaba bha tam na ka bynta jong nga bad jong phi. Phi lah ban ong ba nga la ap la slem bha, nga la ap la slem bha, kam pat shym la jia ha ka jingim ka jong nga. Phi lah ban sngew duh mynsiem, phi lah ïa kata, ïa ka ban sngew artatien noh wat ïa U Blei. Hynrei phi tip, U Blei u pynkhreh ïa kaba bha tam. U Blei u pynkhreh kaba bha tam. Lehse phi la ap bun bun tylli snem. Mano ba lah ban tip kane ka dei ka sngi kaba U Blei u kwah ban leh ei ïa phi. Lehse kane ka dei ka sngi kaba U Blei u kwah ban leh ei na ka bynta jong phi, kaba phi la ap la bun snem, phi la ïaid lynti kumba jia ka jong Joseph, kumba jia ka kynthei, kumba jia ki khun ki jong phi, ki la ka la long ki khun sarong awria, kaba phi la ap mano ban tip. Kane ka dei ka sngi kaba U Blei u pynkhreh kaba bha tam na ka bynta jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kumno ki poi ha ka jaka kaba pynsheptieng ïa ki, ong ka ktien ka jong U Blei ha ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 11 ïathuh ïa ngi. Ki ong namar ba ngi bud ïa me te ko Moses. Namar ba ngi bud ïa me te ko Moses, ka pynlong ïa ngi ba ngi hap ban ïakynduh ïa kane ka jingsheptieng ha khmat jong kane ka duriaw. Namar ba ngi bud ïa me. U Moses u dei uba U Blei u jied ban ïalam na ka bynta ki khun Israel. Ki nongbud kiba peit sha ki briew, kiba ong namar ngi bud ïa me ko Moses, ym sha U Blei. Ki nongbud kiba peit sha ki briew, ym sha U Blei. Ki dei kibym pat ithuh ïa U Blei bad mad ïa ka jingpynim ka jong u. Ki bud ïa ki briew. Ki wan hangne ki bud ïa u para bangeit. Ki nongbud kiba bud briew lada kam long kumba ki thmu bad kumba ki mut ïa kata, ki kynnoh bad kata ka jia ïa u Moses. Kata ka jia ïa u Moses, ki kynnoh na ka bynta jong u, ki kynnoh ïa kiwei namar ba kam jia kumba ki thmu, kam u long kumba ki thmu. Lehse phi lah ban bud ïa u briew uba bha tam, uba biang tam, hynrei nga kwah ban ong um lah ban ïarap ïa phi. Lehse phi lah ban bud ïa u briew uba sniew tam, hynrei ym dei ma u ba lah ban pynsniew na ka bynta jong phi. Em? Uta um lah ban pynsniew na ka bynta jong phi. Para bangeit, ha kane ka por kaba mynta ngi don ha kane ka jingïaseng assembly ki kynthei, tang kawei kaba nga tip, ba dei U Blei, lada U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba ïalam na ka bynta jong ngi, uba kren na ka bynta jong ngi, ba ngin don ha kane ka jaka ban shakri U Blei, ban ïathuh ïa U Blei, ba ngin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong u. Hadien ka jingkhlad noh jong uwei na pdeng ki briew kiba khraw ha ka history jong ka jingngeit Khristan, uba la wanrah ruh ïa ka jingpynthymmai bor jong ka jingngeit ba kynja mynsiem, uwei na pdeng kiba hadien eh bad uta u dei u D. L. Moody. Bun bun snem hadien jong ka jingkhlad noh ka jong u, ka la pynkynja ïa ka jingpynthymmai bor ba kynja mynsiem ha ki balang ha ki por ki bynta jong ka ri Amerika. Dei ha kawei na ki sngi kiba ki la ïalam ïa ki samla, ki la ïalam ïa ki samla Khristan kiba ïeit ïa U Blei ban leit jngohkai ha ki jaka kiba pawnam kaba don ki riewngeit, ki riewkhraw jingngeit jong kiba mynbarim ha ki por kiba kham mynshuwa. Bad ha kata ka jingleit kaba ki la poi ha kawei ka jaka, ha kawei ka jaka sah kaba ma ki ki la poi. Bad ka dei ka jaka ba sah u John Wesley, uba dei uwei na ki nongpynthymmai bor jong ka jingngeit ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Ynda ki la rung na kawei ka kamra sha kawei pat, ki la batai baroh ïa kaei kaba la jia ha ka ïing jong John Wesley. Bad ka la plie ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Hynrei kawei na ki bynta kaba ring eh ïa ka jingmut jingpyrkhat bad kaba pynkhih ïa ka mynsiem jong uwei na pdeng jong kita ki samla kiba la ïaid lang ha kata ka por ka dei kawei na ki bynta jong kawei ka kamra ba ka don ka jaka kaba khuid bad kaba don bad ka dak khohsiew ka jong u John Wesley, kaba u dem ban duwai. Ba dei lyngba kata ka jaka kaba wanrah pat ïa ka revival, ka jingpynthymmai bor ba kynja mynsiem hapdeng ki bangeit ha ki bynta jong ka ri England. Ynda la kut ka por, baroh ki la mih noh na kata ka jaka bad ki la leit ban phai, ban kiew noh ha ka bus kaba ki la leit ban leit. Bad ynda haba ki la shong ha kata ka bus la peit ba don sa tang uwei pat u bym shym la phai bad uba la jah noh, ki la leit ban wad na ka bynta jong u. Bad ki la leit ban wad na ka bynta jong u, la leit ban rung ha ka ïing jong John Wesley ban peit na kawei ka kamra sha kawei pat. La shem pynban ba u dem khohsiew ha kajuh ka jaka ba la ju duwai u John Wesley. Uta u nonghikai u leit ban wad ïa u. U la sngap ban peit ïa uta u samla. Ïohi ki khmat ba jaw mat bad ka jingduwai kaba u ong, "Do it again, Lord." Leh shisien pat, A Blei. "Do it again, Lord." Uta u nonghikai u la ap shiphang, u sngap ïa ka jingduwai jong u samla. Bad hadien kata u leit hajan jong u bad u kdup ïeit na ka bynta jong u ban shim ban kdew ïa u bad ban ong, "Ïa ngin ïa leit noh, to la biang." Ki la mih na kata ka jar ryngkat bad ki ummat. Hadien kaba bud nangta, kaei kaba jia? Ka long ba U Blei u la leh sa shisien. Bad uta u dei u Billy Graham. Amen. Uta u dei u Billy Graham. Lehse phi lah ban ong ha kane ka por kaba mynta, nga don jingïadei aïu bad uta u briew? Ngam dei Billy Graham. Nga tip ngim dei Billy Graham. Hynrei tang kawei kaba nga tip, U Blei jong u Billy Graham u dei ruh U Blei jong nga bad jong phi. Phi tharai un ym leh ïa kata? Phi tharai un ym leh ïa kata? O, nga duwai ïa U Blei ba U Blei un ïoh ban pynkhie pat na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. Ym dei kumba jia ki khun Israel, me, me ïalam na ka bynta jong ngi hangne. Dei na ka daw jong me ba nga kwah ban ong kane ka por kaba mynta, para bangeit baieit, kata ka dei kaba U Blei u khot na ka bynta jong ngi ba ngi don ka bynta kaba khraw. Bad kaba jia ïa u Billy Graham ka dei ka story kaba khraw kaba ngi tip kaei kaba jia. Nga duwai ïa U Blei ba kane ka dei ka por kaba ngi ngin mih na ka jingïaseng kaba mynta, ki ban duwai, ki ban ong, Trai, pyndonkam ïa nga na ka bynta ka burom ka jong me. Lehse haba i ki jingeh, haba i ki jingïaleh, haba i ïa ki jingsheptieng, dei mano ko ki para bangeit kiba ïeit? Hato ym dei ma nga bad ma phi? Ne phi bud ïano? Phi bud ïano? Hato phim bud ïa U Blei? Phi bud ïano? Hato ngim bud ïa U Blei? Bad kam dei ma ka bynta jong nga bad jong phi ban ong, Trai, nga don hangne. Nga donkam ïa me. Nga sngewkmen haba nga peit ïa ka reaction ka jong u Moses ha ka crisis kaba kum kane. U nga ïohi ïa ka leadership quality ka jong u. Ban da dei ba ngin ngam ban peit ha kaba kum kane ka situation, ka jingïaid lynti kaba u shem ha kaba kum kane ka jaka, kaba ki la kynnoh, ba ki la dait na ka bynta jong u. Hynrei u long jai jai bad ïaishah. Ka don ka jingmut kaba khraw. It speaks volume. Kum u paidlang jong U Trai u la wan ha kane ka jingïaseng assembly kaba mynta. Peit ïa lade, kaei kaba dang sawdong na ka bynta jong nga bad jong phi kaba phi sheptieng? Kaei kaba dang sawdong na ka bynta jong nga bad jong phi kaba phi sngew sheptieng? Ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat sheptieng phi. Wat sheptieng phi. Ym dei tang ba ka ong kumta, u Moses u ong wat sheptieng phi, hynrei u ong ruh ïa kine ki kyntien, sangeh. Sangeh. Nga ong ïa phi, peit sha khmat jong phi kaei phi ïohi. Peit shadien jong phi kaei kaba phi ïohi. Peit ha lade phi kit kaei kaba phi kit ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban ong sangeh. Ka don ka khubor kaba khraw lem bad ka ktien kaba im ka jong U Blei. Sangeh. U Moses u ong sangeh na ka bynta ki khun Israel. Ka pynkynmaw ïa nga ïa kawei na pdeng ki kynthei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi shaphang ka kynthei napoh Sarephath. Ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 12, 13, ka ïathuh na ka bynta jong ngi ba kane ka riewkynthei kaba ym don ei ei shuh, ka don sa tang shi khang u purew. Bad ka don sa tang khyndiat ka umphniang. Bad ka don bad uwei u khun. Kam shym la don kpa. Namar u kpa ba ïeit eh jong ka u la khlad noh. Ka don ha kane ka ri, kane ka jaka kaba ngi tip ka dei, ka don ka por kaba ka don ka jingrang tyrkhong shi katdei eh, ka bym don jingmih ei ei ha kane ka ri hapoh Sarephath. Bad kane ka jaka ka dei kaba U Blei u phah ïa u Elijah ban ong, ko Elijah, leit sha ïing jong kane ka riewkynthei ka bym don ei ei. Bad haba u Elijah u la poi hangta, phi tip ïa ka story kaei kaba jia. U lap ïa kane ka riewkynthei ka tam ïa kine ki briew. Bad nangta une u Elijah u la kren u ong, ko pha ka riewkynthei, to ai um khyndiat na ka bynta jong nga ba ngan ïoh dih. Kane ka riewkynthei ka la ai ka um na ka bynta u Elijah. Bad haba u Elijah u la ïoh ban dih kane ka um, u la ong shuh shuh, pynkhreh khyndiat jingbam na ka bynta jong nga. Ka riewkynthei ka jubab ryngkat lem bad ka jing desperate ka jingim ka jong ka. Ryngkat lem bad ka jingduh jingkyrmen, ryngkat lem bad ka jingkut lad ka jingim ka jong ka, ka ong ïa kine ki kyntien, nga don sa tang khyndiat. Nga mut ban khreh na ka bynta kane ka bam na ka bynta u khun bad na ka bynta jong nga, bad ngin sa ïa ïap noh. Pyrkhat ïa kaba kumta ka situation. Nga don sa tang khyndiat, ngin bam ma nga bad u khun jong nga, bad ngin sa ïa ïap noh. Ka khubor kaba sngewsih shikatdei. U Elijah u la ïakren ïa ka kaei kaba dei ban leh, bad u ong ïa ka, wat shati. Leh kum nga. Phi leh kumno ha kaba kum kata ka situation? Leh kumno ha ka por kaba kum kata? Hynrei namar U Blei, namar u briew jong U Blei u la kren ïa ki kyntien, bad kaei kaba pynlong na ka bynta ka riewkynthei, ka la pynkhreh ïa ka jingbam. Namar u briew jong U Blei u ong, lada pha pynkhreh ïa ka jingbam, leh kum nga, wat sheptieng. Kata ka jingbam ba don ha ka shang ka jong pha, u kurew ba don ha ka shang ka jong pha un ym lut. Lymne ka umphniang ha uta u klong u jong pha kan ym duh noh. Katno U Trai un ai, un phah slap. Hato uta um dei U Blei uba nga bad phi ba ngi shakri, ko ki para bangeit kiba ïeit eh? Hato uta um dei U Blei sangeh? Sngap beit ïa lade, hangno ka shong ka jingngeit kaba nga bad phi kaba ngi buh? Ka riewkynthei kaba ong ngan ïap noh. Don bun bah ki briew kiba don ha ka kut lad ryngkat bad ka jingsheptieng, namar ka jingsheptieng ïa kata, wat ïa kaei kaba dei ban leh na ka bynta ïa lade, ki pynjot wat ïa ka jong ka jingim. Ha ka jingshai ki la dep ïap noh, ki la ngam noh ha kiei kiei jong ka pyrthei, namar ki jingkhuslai, namar ki jingjynjar, ki wad ha kano ka jaka ba ngan shem ïa ka jingsuk, ba ngan pynhun na ka bynta ïa lade, ki wad ïa kaba kum kata. Ki wad. Kane ka riewkynthei ka ong, nga don sa tang khyndiat. Nga bad u khun ngin ïa bam ba ngin ïap noh. Lehse phi don ha kaba kum kata ka por. Ka briew hapdeng kaba kum kine khamtam, kiba don hapdeng jong ka jingduk ka jingkyrduh, wat teng teng kiba ha ïing kiba sem ruh, ki leh klet noh na ka bynta jong phi. Namar phim don ei ei. Bad lada dei ba phi don ka spah, phi baroh phin dei u jong ki. Ka pyrthei kaba ngi im ka long kumta. Hangno kein kata ka jingsngewthuh jong ngi ïa ka dor jong ka jinglong ka jingim kaba shisha? Ka don ka por kaba lehse phi sngew kumban ïam ïa lade, ki riewkynthei hapdeng ka jingduh jingkyrmen dang khyndiat tylli ki sngi ha ïing ba nga shong, wan iwei i longkmie iba u kurim ba ïeit eh um don shuh, la khlad noh. Nga peit ïa i, haba ïathuh ïa nga kaei kaba jia ba U Blei u kyrkhu. Namar ba ïa ai sha ka kam ka jong U Blei, ngam lah ban khlem jaw mat. Nga ong nga ïohi ïa ka kti ka jong U Blei ïa phi. Nga ïohi. Para bangeit, uta u Blei uba nga bad phi ngi shakri. Kane ka jaka hapoh Sarephath, kane ka jaka ka jingmut ka jong ka ka jingshisha, kane ka jaka kaba, kane kata ka refinery ka jingmut ka jong ka, ka mut ka jaka kaba tylliat ban pynkhuid, ban pynitynnad, khnang ban dap ban biang na ka bynta kiei kiei baroh. O nga da duwai ïa U Blei, ha ka jaka kaba tyrkhong ka don ka jaka kaba U Blei u thaw dur thymmai ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Hato phim sangeh ban peit ïa ka kti ka jong U Blei, para bangeit? Hato phim sangeh ban peit ïa ka kti ka jong U Blei, para bangeit baieit? Kheiñ noh ïa kata ban pyrshang na lade. Peit sha U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ym dei tang ba ka ïathuh kata. Ïathuh ruh shuh shuh, ong ka ktien ka jong U Blei, to khmih ruh ïa ka jingpynim ka jong U Trai, ïa kaba un sa pyni ïa phi ha kane ka sngi. Phi don mynta ha kane ka jaka, shadien phi tang ka jingma suda, shakhmat phi ba phim lah ban ïaid shakhmat. Ong ka ktien ka jong U Blei, to khmih ruh ka jingpynim jong U Trai. Jingpynim jong U Trai ïa kaba un sa pyni ïa phi ha kane ka sngi. Nga duwai ïa U Blei, kane ka dei ka sngi kaba U Trai un da ïoh shisha ïa ka ban pyni ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ki briew kiba donkam ban mad ïa ka jingpynim bad ka jingpynlait ka jong U Blei, ngin shem ha kane ka jaka, namar ngi wan ha kane ka jaka kaba U Blei un thaw dur ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Para bangeit, ong ka Baibl, namar dei hangne kein ka dei kaba khatduh, kaba ïa ki Egypt kaba phi ïohi mynta, phin ym ïohi shuh lano lano ruh, o ïaroh ïa U Trai. Kiei ki Egypt kiba beh ïa phi, na kiba phi ïohi ha kane ka sngi, bad naduh kane ka sngi phin ym ïohi shuh lano lano ruh. Hato phim kwah ïa kaba kum kata? Mano ban leh ïa kata? Mano ban leh ïa kaba kum kata? Ong ka ktien ka jong U Blei ha ka dkhot kaba 14, ka lynnong kaba 14, U Trai un ïaleh na ka bynta jong phi. Kheiñ noh, para bangeit. Ki jingpyrshang kiba phi pyrshang, lehse hapdeng ki jingkit kiba bun, lehse hapdeng ki jingsheptieng kiba bun, ka ktien ka jong U Blei ka ong, phin ym ïohi shuh te ki Egypt kaba phi ïohi mynta. Phin ym ïohi shuh lano lano. Nga duwai ïa U Blei ba kane ka dei ka sngi kaba U Blei un pynlait na ka bynta jong phi. Kaei kaei kaba phi ïohi bad phi mad naduh kane ka sngi kaba mynta, U Blei un da pynlait na ka bynta jong phi. Oh haleluya, ïaroh ïa U Trai. U Trai un da ïoh ban pynlait na ka bynta jong phi. Bad mano ban leh, dei U Trai. Bad kumno un leh? Phi tip, phi kwah? Kumno U Trai un leh? U Trai u ong ïa u Moses, ko Moses, rah ïa ki kti ki jong me bad u diengduh jong me. Kner ïa ki kti jong me sha ka duriaw. Bad tang kata kaba men leh. Kaba phylla ka long ba ka jingkohnguh ka jong u Moses, u rah ïa la jong ki kti, ka jingrah ïa la jong ki kti kaba mut kata ka dei ba surrender. U nongïaleh, haba u leit ïa ka madan ïaleh thma, um don ei ei shuh na lade, la kut ki lad ki lynti, tang kawei kaba u dei ban leh ka long, sa tang ba un rah ïa ki kti shajrong. Bad kata ka dei ka dak ba u surrender ïa lade. Ka dak kaba u surrender ïa lade, um don ei ei shuh kaba sah da lade hi. Bad u ong, leh ïa nga katba me mon. U Moses u la leh kata. U la rah ïa ki kti, u la kner sha ka duriaw. Bad kata ka jingjia kaba khraw ka long ba U Blei u la pynïakhlad arliang ïa ka duriaw kaba saw. Phi tip ïa ka jingheh ka jong ka. U thaw lynti ha ka jaka ka bym don lynti. U plie ka jingkhang ha ka jaka ka bym don shuh ba plie. U ïaid ryngkat bad ki Egyptian, ki nong Egypt, ki la ïap jyllop ha ka duriaw. Bad kim shym la ïohi shuh ïa ki. Kim shym la ïohi shuh ïa ki. Nga duwai ïa U Blei, kane ka dei ka sngi kaba mynta. U, haba ngi ïohi ba ka duriaw kaba saw ha ka jingïaid lynti kaba nga bad phi kaba ngi don, ba U Trai un kad arliang ban pynïakhlad, namar ngi don ïa U Trai uba lehse phi don ha ka jaka ka bym don shuh ba plie ïa ka jingkhang ïa phi. Ym don lynti shuh da kumwei pat. Ngi don ha kane ka jingïaseng kaba mynta, para bangeit. Nga kynmaw ïa kawei ka nongthaw jingrwai. La thaw ïa ka jingrwai, Near My God to Thee, Kham jan na Blei jong nga. Ka jingrwai kaba 353, kaba don ha ka jingrwai Mynsiem Mynsiem ka jong ngi ruh. Kaba la thaw ïa ka jingrwai ka snem 1814. Kaba ka kyrteng jong ka briew ka dei ka Sarah Flower. kaba la thoh ïa kane ka jingrwai. Ba ka don ka kyrteng ka para jong ka kaba kyrteng ka Elisa Flower. Bad ki la duh noh ïa u kpa bad ïa ka kmie ha ka por ki la khynnah. Bad kine arngut kine ki briew kiba don ruh ryngkat lem bad ka jingpang kaba kim da koit bha ka met. Bad hadien ka jingïap noh jong ka kmie bad u kpa, la tyngkhun ïa ki da uwei u pastor uba ka kyrteng ka jong u dei u William Fox. Bad ki la sah ryngkat lem bad u. Ka Sarah namar ka dei ka briew kaba ïeit jingrwai bad ka thaw jingrwai. Une u shakri jong U Trai u Pastor Fox une u la ong ïa ka ban kyrpad ïa ka ba kan thoh ïa kawei ka jingrwai na ka bynta ba un kren ha kawei ka crusade kaba khraw. Bad kane ka briew ka, kane ka Sarah Flower ka pynshong nongrim ryngkat lem ka jingïaluh jong ka jingim. Ka briew kaba don ha ka jingpang ka shim ïa u khlem ryngkat lem ka jingkyiuh jong ka kti. Ryngkat lem bad ki ummat kiba ka jaw ka pyrkhat na ka bynta ka jingïeit ka jong U Blei na ka bynta jong ka, ba U Blei u dang pynshait bor na ka bynta jong ka. Ka wan ka jingrwai ban thoh ban ong, Nearer my God to thee, kham jan A Blei ïa nga. Ka sngew ïalade dei tang ka jingjan ïalade sha U Blei ba ka ïoh ïa ka bor. Bad dei ha kata ka jingthoh jong ka ka jingrwai, ynda ba une u Pastor Fox u leit ha kane ka crusade kaba khraw, bad hadien ba la rwai kane ka jingrwai, ki briew baroh ki la jaw ummat bad ki la kylla kaba mut. Ki briew kiba la duh jingkyrmen, ki briew kiba sheptieng ïa ka jingim, ki briew kiba pait dohnud bad mynsiem, ki phai sha U Blei namar ki sngewthuh ba dei tang U Blei ba kyrshan na ka bynta jong ki. Tang U Blei. Bad tang U Blei. Kane ka jingrwai ka la long ka jingrwai kaba pawnam shikatdei, ha kaba la ktah ïa ka dohnud ka mynsiem jong kiba bun. Ba la pynkylla ïa kane ka jingrwai sha kiba bun ki jait kyntien, ba la rwai ki kynhun balang kiba pher kiba pher. Bad kane ka jingrwai ïathuh, oi, ka story ong ba ha ka por kaba ka Titanic, kaba dei ka jahaj kaba khraw, kaba ka la ngam noh ha ka 15 tarik u April 1912, ha ki bynta jong ka duriaw bah North Atlantic Ocean. Ka dei ka jahaj kaba la shna kyrpang, kaba la shna da ka Harland bad ka Wolf Shipping Company kata. Kane kaba la shna ha ki bynta jong ka UK hapoh Belfast. Bad ki briew kiba don ha kane ka jaka kaba ma ki ki la ïaid lynti lem bad ka jahaj ka long kumba 2200 ngut ei ei. Bad ha ka por kaba ka jahaj ka ngam, la ong hangta ki briew kiba don hangta, ïa sngew ba kim don lad. Ki sa tang kaba kut ha ka jingim ka jong ki, ka jahaj kane kan ngam noh ha kane ka jaka. Ba la pyntem ïa kane ka jingrwai ha kata ka jahaj ban ong, Nearer my God to thee. Kham jan A Blei. Kham jan A Blei ïa nga, kham jan. Kato ka jingrwai kaba ngi rwai, ka jingrwai kaba 535. Kham jan A Blei jong nga, kham jan ïa me. Ba la ong kane kata kaba rah ïa ka dohnud ka mynsiem jong kiba bun. Don kawei kaba la thoh ïa ka kot kawei u briew uba la im ha ka jingjia jong kata ka jingpait lieng, ka jingngam noh jong kata ka jahaj. La ong ba na pdeng jong kita ki briew kiba don kumba 2200 tam ei ei, kumba 1500 ngut tam ki la ïap. Bad tang kumba 700 tam ei ei ki la lait im. Bad uwei na pdeng kita u ong, dei ka jingkyrmen jong ïa nga ka dei ba nga sngewthuh ha kum kata ka por nga donkam ïa U Blei. Ba dei tang U Blei uba don hajan jong nga, nga donkam ïa U Blei. Ba kato ka jingrwai kaba la rah ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong nga ban ong, Nearer my God to thee. O nga duwai ïa U Blei haba ngi don ha kane ka jaka, ha kaba ngi shakri ïa U Blei ba im para bangeit, phi don ha kane ka jaka bad phi mih na kane ka jingïaseng ha kane ka por kaba mynta, ryngkat lem bad kane ka kular ka jong U Blei. Bad ban ong, A Trai, nga donkam ïa me. Mih ryngkat lem bad U Jisu, mih ryngkat lem bad U Nongpynim jong nga bad jong phi. Ba ngin ïaid khlem jingsheptieng, wat la dei ban ïaid lynti lem bad ki jingeh kiba bun. U Trai u pynkhreh kaba bha tam. Nga tip kane ka dei ka sngi kaba mynta kaba U Blei u don kaba bha tam, kaba u pynkhreh na ka bynta jong nga bad jong phi. Mano kane ka por kaba mynta ban ong, A Trai, nga donkam ïa me. Bad haban pynwai noh ïa ka jingshakri jong U Trai ha ka por kaba mynta, para bangeit, U Blei u ïohi kaei kaba shakhmat kaba phi don bad kaei kaba shadien. U tip ïa ka jingsheptieng kaba phi don. U tip ïa ka jingïaid lynti kaba phi don. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat sheptieng. Mano kane ka por kaba mynta ban ong, Trai, Nga donkam ïa ka kti jong me. Ïeng, ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Katba phi nang ïoh ban wan shakhmat ha kane ka por kaba mynta, ngin ïa snoh ban rwai shem mynsiem na ka jingrwai kaba 353, kaba kane ka nongthaw kane ka jingrwai ka la thaw. Bad ïeng noh na ka jaka kaba phi shong, ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Phim donkam ïa U Blei ban ïaid ryngkat bad phi. U Blei un kyrshan na ka bynta jong phi. Ïeng noh, ïalam ïa kane ka jingrwai kaba 353. Bad katba ngin ïa rwai kane ka jingrwai, nga tip ba kane ka por kaba mynta U Blei un pynkhreh kaba bha na ka bynta jong phi. Lehse phi wan na kane ka por kaba mynta phi la ap slem slem. Kane ka por kaba bha tam kaba U Blei u khot ïa phi. Ïeng na ka jaka kaba phi don. O nga duwai ïa U Blei ba kane ka por kaba ngin theh noh la jong ka dohnud ka mynsiem ban wan ha khmat jong U Blei, ban mad ïa ka jingpynlait ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu. Ïeng, ngin ïoh ban ïa duwai. Ïeng, ngin ïalam ïa kane ka jingrwai kaba 353. Ïeng na ka jaka kaba phi shong. Ïeng, ngin ïoh ban ïa duwai. Nga tip U Blei u la kren ïa phi. Phi wan bad ka jingthiah, phi wan bad ka jingsheptieng. U Blei u tip. Ïeng, ngin ïoh ban ïa duwai. Ïeng, ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Ïeng, ïeng, jingpang ha ka met ka jong phi. Kane ka sngi kaba mynta, ka jingpang kaba phi kit phi ïa Jisu, ka pang kaba phi kit phi ïa Jisu. Kane ka por kaba U Blei un pynlait ïa phi. Ïeng, ngin ïoh ban ïa duwai. Mano kane ka por kaba mynta, mano ka donkam ïa phi. Nga kwah ban ïaid ryngkat lem bad me. Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu. Mad ïa kaba bha tam kaba U Blei kaba ai ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba U Blei u pynkhreh na ka bynta jong phi. Ïeng na ka jaka kaba phi shong, u ïohi ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong phi. Ïeng, U Trai un ïoh ban kyrkhu. Wan, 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 katba ngin ïoh ban ïa duwai na ka bynta jong phi. Ngin ïoh ban ïa duwai ruh na ka bynta jong phi. Kham jan ïa me. Kham jan ïa me. Kham jan ïa me. Kham jan ïa me. Mynsiem jong nga ka beh, man jong nga hi ngan leh, la hapdeng bun jingeh kham jan ïa me. Phi sheptieng ha ka jingïaid lynti. Phi sheptieng ha ka jingïaid lynti. La slem phi ïap. Kane ka jaka kaba U Blei u pynkhreh na ka bynta jong phi. Ban pynthymmai ïa ka bor ka jingim ka jong phi. Bad nga haba da wan. Amen, Jisu ba ïeit. Nga sngew hangta nga ngi kane ka jaka kaba U Blei u pynkhreh ïa nga. Jan ïa me. Nga kmen hi tang bad me. Jingïoh khlem wan. Hangta ngan ïa me. Jan, jan, jan ïa me. 83. Ngi rwai ka jingrwai kaba 83.